Kublai pai ba ngapring sing bhai phi sha sakane ka wei ka video sing bhai like và subscribe sing bhai snap ya kane ka video pila mo ban mador ba Uwei briu u hap sha jing e bat ka jing le case haduh nyong SNEM tang NAMAR ka JINGPHOHSNIEW kane ka dei ka jing ïathuh khynnah kaba pynshisha ha India kala papin kendit bat Pynlyngngoh ya bongot house SNEM arajar khat kandai la register ya ka case ha ka nau basta police station ha Kanpur Uttar Pradesh kajing ujor kawan na ka wei khynnah kantai kaba khatsan SNEM kaba Pynlyngngoh ba upara shinrang jongka kahimen jongka u anurak shukula u badai u nongtrei jong Indian Air Force u la le be ijat ka katba kadang thia katkom ke FIR ka jingjia kabala kynnoh kalaja ha ka pratrik ulber arajar khat khandai ha ka por ba khynnah ka sa Hadien kahimen jongka ha Kanpur Henry Hadien ba case kala le ïingbishar ka ïathuh jong ka ujor kala ka khynnah kala ong ha ïingbishar ba ha ka ta kmet kadang di dawai antibiotics bat kadon ha ka jinglong semi conscious kala betai ba kala sngew ha ka JINGPHOHSNIEW ba u anukra sukla ulabat bat le be ijat yaka Hadien geta la register no i case bat u agurka sukla ru ula syakem ha ka ar kandai tarik unai lor arajar khat kandai ula sa patok khat kandai sngi shwa ba nyo bel ha ka khat nyau tarik urisau Henry ha ka por bishar tang khynnah Henry ukpa bat ka hemmen jongkaru kilaong ba ka case kalami NAMAR ka jing bakla ha ka jing ïathuh Hadien ka jing ïathuh bat ka jingbishar ka babnya ka special code ha Kanpur bakli da ka judge Rashmi Singh kala rai ha ka nyau trik ulber arjar arpanriu ban pyllait no ya u anurak sukla na baroh ki jingkynnoh ka ïingbishar kala ong ba ka prosecution kamshem lala ban pynshisha ya ka case palat ya ka jing artin kani ka jing ïathuh khynnah kal pampau ya ka jingshisha ka ba Pynlyngngoh nyau SNEM ka jingsha jingsha kem pat ka jing le case tang NAMAR ka JINGPHOHSNIEW Kaei ka jingmut jong pi halor kane Thoh ya ka jing perkat jong pi ya comment section bat lada pisngau tenat ya kane ka jing ïathuh khynnah ba shisha subscribe ya kane channel bat follow ru ha Instagram ha ka EDSTV04 snga ba ya spot snga ba like share bat subscribe kublai shibon kublai share ngu